Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Hakasngi ba ar jong katayo, ki pai ba nong shnong jong shnong ba per ki ba hap apo ka silyang wa shala. Kilami pai ba ban marmot hino ya ka surok na sauli shalom ding sai. Kani kalong nakadaw jong ka jingskap ban man jong ka nat PWD bat ka bala shu kumtu ya kani ka surok klem da shim khya ban pen bhaya ka mentala laisnem kinthi. Toy la day ba kani ka nat ka ba ka kamram jong ka hi kalong ban snai ka surok ka ba bat ka bane pura kan jendela tre hok ya ka kam. Kani ka surok ka balong butlom jong ka roy ka pa bat kan kintiw ya ka yok ka kot jong ni ka than. Ka jings ni palat jong ni ka surok ka day na ka daw bala snai kani ka surok ka bala ban kit hadu khandai ton henrei ki kali kit mar kem shim la buat ya ki kendon penban ki jumlian ban kit arsha ya kata. Kani ka la pelong ya ka seng silyang wa shala social welfare organization bat ka seng ki nongnya taksi ka silyang wa shala local taxi drivers association kile aware yalum ya ki nong snong kani ka than banyami patba kumni ha kani ka sngi kaseng East Khasi Hills Local Taxi Welfare Association ru kalawan bani snok tilang ha kani ka kam ban kirshan lang ya ki para nongnya taksi namar ka ta jor ya kalik kawan jong ki patba badru ka penjat klo ya ki kali laong badak bami patba kumni le se ka sarkar kan sa shashkor ya ka jingud upat ba kisnong ki bahap apo ka silyang wa shala ki kenthop ya ka sauli maulong sai sit mauken ring lumkse bat lum ding sai Nina kalian jong silyang wa shala local taxi Devarnation harangkat ka silyang wa shala social welfare organization harangkat kindri orang pasnong nila yo pelong ya ka program ka baide ba jisnai ka sorok ka bakum ki pajba ro kili parhawat nakaliang jongi ru ngila ile ka bala bangin wat ka jingirap nangno bangin yo banya maramot ikani ka sorok bangin i ba kelas new palan tina kaliang jong kindri orang pasnong nila ipun snoi kani ka jinge ka ba pajba lo kendo tina kaliang jong kindri orang pasnong ru kisim ya kani ka jinggit kli halaka terpeng mengini pajba hakani ka sngi mengini yo ban ya tre kani ka surong tekumta kabaide bani sngi sngo ban ai khblei ru ya borok ke balai wan simenta berkumju ru ya kejinge barkani ru kalong ka kawai ka jingkentu mo kum ya kibor ke bahalor ba kum papi ba ka surok sani sengi kelas ni plan tingi bu ka jingkentu na kaliang joka organization bat ka association hiru borok papini sim kia ka baide bakani kamat kabakum ka tha ni borok kawai ngi kendo ho ngi ba kasurok jungi sini kasniu pala kabu jung ma hiru mdei tai pajba barkum juru ye khlung khna ki kan thai ki ba palong ki ba kerpang namta ka imlang salang jungi namar ho ngi tep bangi hab ya kha ya pun te lesai nakada ju jing sni jung surong kan poi penban sya ka ka ban smosi tengi na kaliang jong ki no yalam jong kisnong ki bo per ki boron chikni ki thai nri tuli kisnong i ron sini te ngimi ndasi ikenturu ik paiba baki yami lang kani kasni ban penbhai kani surok ka bangi lek yawan malagasni apo ka simpanya bar ki jingalam nanti jong ni samla ki bade ki local taxi and driver association bat ngiru na kaleng kasnong ile snok tilang namar bangi i ba kalong ka bajenjar sai ki paiba kani ka jinglong jingman jong surok kum ba kalong mentah te ho aku bagi kaleng ile kerpat na kaleng jong snong kini kindrip sunong haki snem ki baladab ban ya ki nomi khmat bat ki KPWD ru ban ya pej lang he kani ki jinge jong pej ba ki ban sing ni than nrei ngi i ba hadu mentaro kani ki surok kadang long hi kumni te kani ka de ka sien ka paar ka bangi yami ban ya tre pej ba kumni te ka wei ka long ban na ka leng jongi ki snong ni kwa banong ba nyimla ban yami kumni mala ka por ban penmi pej ba mala ka por nrei kerpat he kenya ki bor ki ba halor ki berpej kani surok bakin pej lem ki jing jintar jongi pej ba sekani ka thai men snem hakum kini ki pore ngila lek bani kendo ngila ai de ki kot slak ko biang seki balor kum sepo PWD rengkat ro bat ki dak jinrap jongi nomi man tenrei haru mentangi klem i bakan wan ketaka ka sudon melu mala ka repairing ka ba sulong tang melu mala rei ini i baka jinrap ka ba sisa kan wan ke sini jog ni ka surok ni na kaliang jog silyang wa shala local taxi Devarnation ka silyang wa shala social welfare organization barkum juru kini orang basnong nila yawan mi house name arjar khatsan damakla doi khatsan tai steng snem te how to snem nila wan mi nila lai kendo ya PWD ka baide ba jing sni jong surok te ka reply ngi i ba kila ya repair ka surok
la isna ke sorok kata ngimla banlen tambla ka kata ka jing isna ke sorok pat ka pensa dum no ipat ba namar beliu ka kham pendap lut sedu sya ka jaka ka badiban pendap pasniu sorok tikum ta lai ke sorok bar ka sa steng te kum ta ngila ile ni biang ti ke ong bakadang slap te nakaliang jong ka ersion te mo bar ka organisation ngisim ga ta jing kle bu pat ba un sa sim jing ya dalong ka ni ka sorok kelas ni sopalan tingi khot ngi kerpat be kiram basnong hadin ka jing khot jing kerpat ya kiram basnong ibu ka jing elang bari hadin ka jing bu jing elang ngilai penbet manedon ni ka jing sna ni ka sorok ka ba long mentas ngi bar hoy kanum dei tak sini ka thang jongi ka ba kum ka siliang wasalangi perkhat bangin sna tang ka sorok ka basha shaneng hadu ka sorok ka basa ka ba dan shudap sna thamai ka basha stisha nadu maulong terter hadu lum ding sai lung kse maka jing kerpat ka jongi ru kolong bakum ni ba ya kibora bari pet ya ketika sorok serum ru tora sim kialang nanis kman ba kanum long ka sorok ka ba sharum ru kum ba kalong ka sorok ka bashaneng